Ale perlok saya kena ka YouTube channel ke jonga te mentak kasmi perlok ngan YouTube areng ni kashpi kumno ba pin kopi ya kena ka iPad view po jongka BGMI na pedang jongpi tharai babun pha ki balak kai ya kena ka PUBG Mobile India te ki ba kwa balak kai kena ka iPad view na try pimianang kumno ban kopi te mentang ni kai pi kumno ba pin kopi na ban extra kalong ka basuk bat ka be easy bah te perlok kan mau ban kersan lem ka channel ke jonga ban subscribe bat ban like bat ban share te klem na pan Ayo slem ayo ke kita video kampe. in phai mta se ke jing hi kai te ka ban kong bia ban le cha ka tu ka link banga abu apo ka description la dep klik ka tu dep klik sa download unda pla dep download kan sami ka open ni ka tu kin mi artli ki file ai ka tu ka ba don ka fun ka jong pi ka file la dep ai ka tu kan sami ka ba kin pan ni ka password tho ka password not khandai pran nyeu dal dep kum ta klik ka tu ka real iPad view na ta ka sami ka tu ka active sap ka ba tho active sap ondalami ka tu pihak ban le kum no ondalami ka tu pihak ban hole ka tu na dep hole sa ai ha ka copy nang ta dep ko copy sa bak ki tu bak biang na ta le ha ka android jong ka file jong pi na ta ai ka data na ta na ka data sa wat yo ta ba tho u com.pubg wat ka tu ka file ka ba tho com.pubg anda pila syam ka tu ka com.pubg klik ka tu ai ha ka file na ta ka file ai ka uf fugim anta ka shadow tracker extra nang ta ai biang ka shadow tracker extra nang ta ai ka save na dep ai ka save wat ya u save game ba tho save games ai ka save game nang ta sa page ya ka tu ka file ka jong pi tang ka tahi perlok kala biang onda pila dep page sa play ya u PUBG u jong pi ku play shibun perlok sakan mau ban kersan lem ka channel ko jonga ban subscribe share ban like ada pi kwa ban tip kum kino la pi shem jing e kum kino jing e pang ka PUBG sa persyang ban komen hapo sa persyang ban yarap ban war jing tip ban yarap pi ki perlok ku play shibun